Kani ke Sngi palai, UMLA jong ke VPP na North Shillong ba Adelbert nongrum, ulai don binta ha ke Jylla jong ke HYC ha kendailan, ban kirshan ke jingeki jong ke Samla puli ha jantar mantar darhi, halor ke jinglai tu ki kot jingkeli jong kanit. Haba krench ki Nongpoh Khubor, uba nongrum ulo ong bo Wan Tang Kum UMLA Hinrei kum Nongstoin shnong uba smokia, yakalawe jong ki Samla. Ula Pynrem juru, iki bedon kiti ha ke jingle bomhok ha kanit, bat ula dawa bakitu ki bedon kiti ki ban kit kli. Ula Pynrem ru ya ke Rukom bniah jong ki Pulit ya ke jingeki da ke boong ba ke jingle abor persya iki Samla kam yaham bat ke sensyar paidbah. Uba nongrum ula pinpau ke jing kersya ni ke jing dawa jong ki Samla puli ban risanno ya menteri puli puti bat ulong bo Ïeng ringkat bat ki Samla ha ke jing dawa ke bau ong bakalong ke bahok. Awan jingsha ni kapor ngai tang kumon mali ati kham tam borobo ngawan ani kapor kum concern citizen obron ka jikit kli namta eki ngulong juman kham tam eki issue bakta ya ka lawai jo kun Samla ke jum nama sistem don shu ka jingsha ni nono pa bil karna ngawan ro kapor pa pau da jing condemn di jwa Pynrem ya jing don ti kham tam ka ji ba don ti ko halikage ka jing like tu tumi taki papers mo bari ba bari bani exams nasmo ba brio gebran di ani ka kam they are all should be fixed responsible tadi koi baru kalau mas Pynrem kham tam di Ratul City jong police ba tan ki youth kama kan handle ini ka penpau ba kinong fit ban cukup aman Pynrem na ka mata jing mama ban tela kam tam ni kan lech kata kalen pi ban ban agitate through a democratic way mo lembaga kalen pi jong sensyar kara inda wa ba ban shisha kare bang ya bandawa ya ban ya ka bang ya hir bare ka bang ko man stand with them mo berpedi ba midor kita kajing midor rikat perki akan ni kajing yaki jongki ka bandawa ka balong ka basong hok songnya. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.